Ka Hima-Sra ka la ïoh biang ïa ka jingthang ïa u Syiem hadien 99 snem, naduh u snem 1926 haduh u snem 2025. U Secretary ka Hima, u Bah Bnoh V Rymbai, u la ïathuh ba u Syiem ba khatduh ba kan ïoh pyndep ïa ka niam ka rukom ka thang Syiem jong ka Hima ha u snem 1926 ka dei ïa u Syiem Rorbar Singh, Syiem uba la khlad ha u snem 1918, bad la lah ban pynlong ïa ka jingthang ïa u ha u snem 1926, uba la long 8 snem kynthih. Ïa ka met jong u ki la tep tynrong shuwa kaba mut tep shuwa shipor naduh ban ïoh, haduh ban ïoh thang pura katkum ka niam ka rukom ba la ïoh ïa u Syiem ba pura. Ïa ka met u Syiem Rorbar Singh Syiem la thang da u Syiem Join Manik Syiem ha ka snem 1926. Hadien ka jingïap u Join Manik Syiem, ka Hima Sohra ha ka 1963 kam shym la ïoh shuh ïa u Syiem ba jied katkum ka riti ka dustur. U Rudro Manik Syiem u la long u Acting Syiem da kaba thung ka District Council ha ka 18 tarik Naitung 1963. Hynrei la mih ka jingpyrshah ïa kane ka jingthung u Syiem da u Mehsing Syiem. Ha ka 14 tarik Rymbai 1966 la pynlong ïa ka jingïalang ki myntri bad ki nongjied. Bad ha kane ka jingïalang bun ki myntri bad ki nongjied ne ki elector ki kyrshan ïa u Mehsing Syiem. Hynrei ka District Council ka dang pynneh ïa u Rudro Manik Syiem kum Acting Syiem. Dei tad ha ka 21 tarik Rymphang 1973 ba ka KHADC ka weng noh ïa u Rudro Manik Syiem bad ka thung ïa u Mehsing kum u Syiem. Hynrei u Mehsing Syiem u la khlad ha ka 2 tarik Kyllalyngkot 1979, bad la ong ba shuwa ba un khlad u la pdiang ïa ka jinglong Khristan. Hadien ka jingïap jong u ka KHADC ka thung ïa u Rose Mohan Roy Khongwir kum Acting Syiem, hynrei la pynkut noh ïa ka jinglong Syiem jong u ha u snem 1981. Hadien kane la thung Acting Syiem ïa u Paiem Freeman Singh Syiem ha ka 15 tarik u Nailur 1981. Ka KHADC ka pynlong Syiem pura ïa u ha u snem 1983, tad haduh ba u khlad noh ha ka 31 tarik u Risaw 2025, kaba long 44 snem kynthih ka jinglong Syiem jong u ha ka Hima Sohra. Ha ka Dorbar Syiem ka Hima Sohra kaba la shong ar sngi lynter, ha ka 1 tarik bad 2 tarik u Naiwieng 2025, la rai da kawei ka sur ban jied ïa u Maremdor Syiem, u Syiem khynnah ka Hima ba un kiew ïa ka khet kum u Syiem Rangbah ba pura jong ka Hima ha ka jaka jong u Paiem Freeman Singh Syiem, bad ïa kane ka rai la pynsngew ha ka 3 tarik u Naiwieng 2025. Haba ka Dorbar Hima ka la mynjur ïa u Maremdor kum u Syiem, bad u la long ruh u ban pyndep ïa ka kam thang ïa ka met jong u Syiem ba dang sah, u Syiem Freeman Singh Syiem, ha ka 5 tarik u Naiwieng 2025. To ki por mynshuwa haba ki Khasi jong ngi pat ju tep mo. Ki ai da kwai. Hynrei ynda ki la don kiba long Khristan ki bet khyndew. Ka long kum ka jingai khublei khatduh. Ïa kato lah ban shim bynta da baroh ne tang da baroh. Hynrei ka jingshah kaba kongsan ba dei kiba nyngkong kiba ïajan eh. Ki khun, ki kur, bad kiba ïeit. To khyndiat da ngi phai. 63, ïap u Syiem John. Te ha ka 1963 um ïoh long Syiem hi. U long acting Syiem u Rudro Manik. Hadien long acting Syiem u Rudro Manik, u long sa u Mehsing Syiem. Ba kine ki long shipor kim ïoh ban pynkhreh ban pynkhrum kumno ban pynbit pynbiang ïa thang Syiem. Wei ka long Rudro Manik shuwa ban kut ka jinglong Syiem, jinglong acting Syiem, um ïoh long Syiem, u kut tang hi acting. U Mehsing Syiem pat de haba u long Syiem shuwa ban ïap ruh ka la Khristan. Bad na kata ka daw ki tep niam Khristan. Katba u John Manik Syiem ba ïap 1963, ki pyrsa jong u, i Dros Timai ba dei pyrsa jong u, la kylla Khristan. Hynrei u John Manik kan dei ban thang. 1963 ki tep. Te namar bym ïoh ban thang ha kine ki 20 snem kiba la dep, kiba ha ïing ha sem kim sngewlah ap shuh. Ne kaei ka daw um tip. Kim lah ap shuh, kim sngewlah don jingmut shuh dang bat kane ka niam tynrai, kumta ki kylla Khristan. Ynda haba ki kylla Khristan, ki khlong noh ïa ka met ïap jong une u Syiem Joy Minik ba tip kyndong hapoh khyndew. Bad katkum ka khubor hi ba ngi tip, ki pynbaptis lang uto bad ki tip Khristan. Kumba ka long mynta ym don syiem kein. Une u syiem mynta un thang ïa no. Te hynrei ka jingshisha ka don bad ka jingangnud une u syiem ban thang ïa ka Syiem Sar. Nga nang pynkhreh shai shai mynta la pynshna kane ka kpep hangne ha Twi'udien. Hynrei ka jingibit jong U Blei u shim noh ïa u. Bad lehse kane ka Syiem Sar bad kumba kren u Syiem khynnah mynne, kumba shalong syiem, ka shong ha jingkitkhia jong ki ba ki lah ban pyndep sa kane thang ïa ka kmie ïeit ba la ïap naduh snem 1995. Kaba la dap mynta 30 snem. Kane tang kata. Dei kumba ka long mynta hi. Ban ong ba ine syiem ïoh thang syiem, ine ba khlad mynta ka long ba ine kita ki daw. Ka ïing ka mano syiem ngi rah mynta ka dei ka ïing kmie ka jong ngi. Ka jingleh niam leh rukom ba dei ka kñia ka khriam ki leh ha ïing ka syiem niam. Ka ba dei ka pyrsa. Ha ïing Syiem Sar. Ha ïing Syiem Sar. Naduh kine ki sngi ba la khlad la pynlong ka kñia ka khriam ka duwai. Nda hadien ba la dap phra snem ba la sngew ba la bit la biang ban khlong ïa ka bad ban thang katkum ka niam ka rukom. U sa khlong bad u thang noh snem 1900. Bad ka dei ka sngi kaba khadduh kaba ki paidbah ki khuid hajar ki ma Sohra ki sakhi ïa ka thang syiem. Ka ïing ka mano syiem ngi rah mynta ka dei ka ïing kmie ka jong ngi. Ka jingleh niam leh rukom ba dei ka kñia ka khriam ki leh ha ïing ka syiem niam. Ka ba dei ka pyrsa. Ha ïing Syiem Sar. Ha ïing Syiem Sar. Naduh kine ki sngi ba la khlad la pynlong ka kñia ka khriam ka duwai. Sohra hi u Mawshuit u dei u nongbat ïa u niam ïap hi. Na kata ka daw u bat u niam ïap ban shuwa ba yn ai dien u hap ban ai ka ngop ka dep ka duwai. Mawshuit 12 snem. Itu ba. Raid. Raid Mawshuit. Raid Mawshuit 12 snem. Te ngi i pat. Sohra kiba don hangne hajrong ki don bun shnong ki kwah ban shim bynta lut baroh. Ha baroh ka lyngkha song. Nyngkong kumba phi i nangta na madan hi kiba khraw ki don bynta lang ki myntri ban shim bynta ka bynta. Kaba nangta ka dei ka Marai ka Phon. Kaba rah nangta haduh hangtei ha Lad Pdeng Shnong. Bad Lad Pdeng Shnong haduh Kied ka rah Khlieh Shnong. Naduh Kied haduh Wah Thawhiah ka rah ka Laitryngew. Na Wah Thawhiah haduh Mawïer ka rah Nongrim. Bad Nongrim haduh Pum Samen ka rah ka Mawkisiem bad Nongsamen. Nangta pat de kaba sah nangta ki rah ki khun ki hajan kiba nang. Haduh nangta. Kata ka dei ka jingkwah jong ki baroh ba dei ban ïadon bynta de. Ym dei ba kwah ban ïashin ban ïabujli, dei ban ïadon bynta. Hynrei ka jingsiat suloi pat de ka long kum ka dak kaba ki ju leh ki syiem mynshuwa. Mynshuwa leh ba ki thang syiem ym dei tang suloi bad ki bom bad ki pataka ki pynthei. Kata ka dei ka riti ka riti.